Kublai sesien ya pi baro ngapedian skumpai pi baro kibaya pai sakani ka program jangi janman kapor bat ngadwai ba kermen bo blai undang don kat bat pi kat ba pi pai sngu tho ikini ki jinga sam ki kubor ki bang kren nakawai kapor sakawai pat hangni mentang don Gideon dan Ebenezer bat yakmen bat kinya rab ban sngu tho yakani ka lenong hakani kapor kalendong ka bang kren ni kapor ka dei ka Jingialeh kaba dangsa kalendong ka ba khatwai Bagat khot spelen dan ngila ban syameka nak Yohanes kelenong ba khanyo bet khot khanyo ba ong to pen kentang yaki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha te shopping instang ngir pa di yakmen ban ngoba sedang ka jing duai Dengan penam ke jing duai Aho blai ku pa jing ba penang ku blai shibon try ba melam biang try kena kapor bangini asam me pleu jing mo te kena ka Sabbath School Don kat lema try bat ngi bro kena shibenta don kat piktu ke bro ke bas ngapro atry yakine bro ambote ke Jesus Christ amen amen blai shibon kamen menta don we utiar kat kum ka jing start jong ka prathai ha ka kot ka khia baki khot u biochip lani u very chip lingba uni u chip ki thep hakamet jong breu baki la ban shem ya ka history jong ka jing pang jong breu pat bon ki breu ki smut ho baklai uni u chip bat ki ong ba uni u chip udai uta udak jong berat klau kia ting but don ru ki ba ong ba kita ki barcode ki jing thok ki bangi shem ki lan ki bangi shem ki jing tiar ki mata ba utaru di udak jong berat klau don ru ki ba nget ba ki Illuminati lani ki helikopter lani ki ka United Nations ka de kata ka dak jong berat klau bon ki jing nget ki jing shem ki breu ki batai Henry larangi pais kani kalenong jongi ngi shem tangka wei ka jinghi kai bat ngin saya ipet bat ngin yai batai lingba kini ki panelist hangni hakasngi ba khaddo kadan ka wei ka thma ka bagan u setan bat ki riu blai bu blai kin le kata ka dei ka thma jongka jingmani ne ka jingmani ni worship kata ka dei ka wei ne ki mat ka lenong ni ka ongi Kham tam kasngi sabaton kan long ka pedeng jong ka thma ka perthai baro paya day bar ka jingmani ka sabaton ka ong ru hangni kan don ka jinget ho jinget ting kho persha ha ka jinget jongi halor ka sngi mani blai ka ba shisha mani ka bakla ka dei ka Jingialeh ka ba khaddo ka bangin in saya pet ha ka ni ka tayong in ya pele jingmut ha ka bor jong Jesu ba onya lam yang ngiling ba ki jing baro kham tam ha jing day bat ka jing mani jongi yo blai ha ka sngi ka ba shisha tingin ya pet ka sngi ka baning kong ka ka jing hikai ka bangila ban shem na ka sngi ka baning kong kamat hangni ka dei ka thma ba khaddo jong ka jing pin pa ka thma ba khaddo jong ka jing pin pa usetan hadu bo ula sha pen hiar na beneng u persang ban penlam baklai ki brio But hangni kalen nong ko ongingi ka Jingialeh hapeng ukres ba usaitan kelas dang na beneng halor ka jing mani kan kudru da ka thma ba jongka jing mani hi ka worship kata ka main ka mat adang ni phai sha ka bible jongi tongin ya phai la man nga sha kitab ka jing pi pa ka nong ka ba khat saut khat ban nyo khandai ka ong ni Badul ong da ka ktien ba jam to shapting yu blai ba to ai buram ha u na ba lawan kapor ka jing wishar jong u bat to pin yamani dem yau tau ba thau ya ka beneng ba dia ka khandau ba dia ka duriau ba dia ka pukri ba khandai ba u blai ba lai ba u angel ba lai ula bod ya u uda ong da ka ktien ba jam lada uno ru mani dem yau tau marat klau ba kata ka dur jong u un pediang ya kata ka dak halor ka shaling mat jong u lani halor ka kti jong u kei ka jing keren hang ni ladang ya puli ban pensung tho ka jing puli hang ni ka pen pau kamat hang ni ka pen pau ya ka jing mani ba kindan ki brio ki ban mani ya umrat klau ni ka dak jong umrat klau bat kindan ki ban mani ya ka jing shisha ba ublai khat yangi uai bangin ya mani ya ka jing mani ka ba shisha tingin ya phai ru ha ki jing pin pau ka nong ka ba sao ba khat wei ni ka ong khat ba khat wei le nong ba sao me long ba dai atrai ba ublai jongi
ban pediang ya kata ka buram ba dia kata ka jing pendan buram ba dia kata ka bon ba mela thao ma me yaki aka baro ban namar kata ka manjo me ki yalong ba la thao yaki ani arti ni kimat ngi ka wei kamat jong ka jing mani ka worship ka baar kamat jong ka jing penlong yung nong thao creator ni ka creation ki ang tin pareng kini arti li kimat ni syam hang ni but usitan upersang ban penklumar jeng mod ikibre hakini ki artli tangin ya phai sho ka nong ka ba khat ar ka khot ka ban nyo ni ka ka jing kentu hang ni ka jing pen pau ka nong ka ba khat ar khot ban nyo ba ka ong but ka thma ka la long ha beneng Michael bat ki angel jong u kilayale thma bat utau yak jakor ti utau yak jakor ru bat ki angel jong u kilayale thma ni ka de ka jing tho ka ka jab neng bat la dang i phai ka nong ka ba khat sao ka khot ka ba khat ar jong ka jing pen pau ngi syam hang ni ka dan ka jing ai sha jong kita ki riu khoj kita ki ba sumari ki hukum ublai bat ya ka jing nyat jong u Jesu ti larangi phai ba takisngi ki bakhado kini ki artli una do na beneng usetan ukwa iki breu bakin a mane shu bat kumjor hangni ha prathai ukwa baki breu kin mane ya u takara open bakla ikisngi ki ba shisha bakisngi ki ba bakla ti kadai kani ka jing ka wan ka jing terwa hangi bangi dei ban im ka jing im kaba shisha bat ban mane kasngi kaba shisha bat ban le ka tangi dan kam bat ngutho ya ka jingpin hikai jong ka bible hani ka lenong jongi ka ong kaba mane yu nong thao ling ba ka jing sumari hi hukum jong ublai ka yeng persha ya ka jing mane yau marat khlau ke ngan puli masisien kaba mane yu nong thao ling ba ka jing sumari hi hukum jong ublai ka yeng persha ya ka jing mane jong marat khlau kamot iu ladangi mane ha kasngi kaba shisha ha kasngi kaba ublai ula bo kentang ni yale persha yau marat khlau dei ti kidang bon ki bangin dang yo jing hikai tang bangin num nganum pusan tang ni nomor bon ki dang yo tingan ya chu khamsa khamat kwa ban kli yi ya khmen ban yarap pesung thoi i ya kasngi ka ba ar ka jing hikai jong ka sngi ka ba ar kasngi ka ba ar ka dei ka jing ka ban sawan te ngila ban pe naga jing pan pau long khabar khalai hi phila bane pule hi kal long ka jing pan pau kal long ka khalai bro ka we hi to ine ka jing ka ban sawan kine ka jing ka ban sawan kide ki ban sawan ha ka jing ka jongi kum ki christian kum bang le asngeu teng yu i ba ha ka jing pau ka thu phang ta umrat khlau tingi une umrat khlau ha ki singi ka ban sawan un sa trei bor ba da ka bor ka jong u ban yo shibun ki breu sha u le ba baki breu kin bud ya u om ya ublei unte de ki borba ban yele kat bala ngka bun pule na jing mar pau kolong ka ba khatlai khor ka ba khatlai khat sau khat san bat ka ba khat nyau ka ba ong bat ulale ikidak khla ba krau kat ban pen hier ya ka ding na bneng sha khandew khmat ki breu te uskor no ya kita ki ba shong halor kata khandew da kita khla ki ba la ai bor ha o ban le hakmat uta umrat khlau udo ong ha kita ki basong halor kata khandeu bakin thaudur ya uta umrat khlau bat ubala yo ya kata ka jingmong da ka lam bat balayo im penban bat la ai bor ha o bat ai ka men sim ha kata ka dur ta umrat khlau bat kata ka dur ta umrat khlau kan da yo kren shu bat bakan yo penlong ka bat penlong bakat kiba om mane ya kata kadur utang merklau en pendiap no yaki kabakatnya ko ong bat uno ru un om la ban thit lane bandi hanrai tang uta obadon kata kadak kata kateng hi uta umr khlau ken kata ka jing ken ka kateng jong u tingi une umr khlau u daki kam ke jong u yale ban penjat kita ki breu ki jong ublei hakne galong ba khatsan ko ong ba bat ulayo ban penlong kat ki ba on manne ya kata kadur pertama klau en priam neki ting habangi play kene zutu ba haki si ke ban sawan usoitan untrei borba deki kam bangim la shu bandi ban thit ngim la shu ban thit ka bam bangi la ban bam kenang ba open bori ki breu ban manne ya ta usoitan lane ta umrat klau tingi iba usoitan
ula tip hakapor ka jingyap ka jong Jesus Christ kadik puna ula tip ba ula rem lupa hendrei uyele kat balak kat bayai ban yalam shibun ki bru bat u ban yap lang bat u te kene ke jinge kam de shu ka ba thma ye ki Kristen la kisnem ki bam chual shibun ki Kristen ki la shapun stom ki la shapun yap but shibun ki la sha le ben hendrei une sultan syamlah kutang hangta unang yai le ni ya kapor ba karum kayo ban sensyar ya kutai bro kawe shibun ki Kristen ki bun ki bruk balulu ki baca peniap ha kane ka jing sensyar jang ne ka room ha kisi ki ban sama kum ju hi kum kene jing pau kale thu ba shibun hi ki bru kin sa sha pen stom biang kum ba sha stom ki bun menjua ndai tin ka jong ublei ka ai ka jing kermen yangi ha Matthias kalnong ka ba chipeu ka dukhat ka ba khat ar Matthias chipeu khat ar kong haba phi let hapo ka ying ru pin kubl Matthias chipeu ar pu ar te pin long ya ki balashun da ki bru baro na kam ta ka teng jonga hendrei uta obayai ne haban da kut uta ken una im teng i ba haba ngi don yu Jesus Christ ki bru ka prathei kan sa shun yangi usutan hi utrei borba ba ki we kan sa bishni kan sa shun rei haba ngi don yu Jesus Christ ngin la ngi yo im Jesus Christ un ai ka ta ka jing im ka babum chukut yangi ar Timothy kalong ka balai ka ba khat ar Timothy lai khat ar kaong bat baro ki ba mon ban im rublei ha u Christ Jesu kan cha le ben ting i habangi im yat bat u Jesus Christ kan ka thei hi baro ka we kan sa bertiu ben kan sa kren ben yangi rei kane ka de ka jing kremen ka ba u Jesus Christ la hangi ba la dangi don bat u Jesus Christ un ai yangi ba de yanga ba de phi kata ka jing im ka ba bom jukut ka ba on ai ba ka jing ban pau ka long ka ba khat sau khat ar jing ban pau khat sau khat ar kubong hang ne don kita ki rukhuj khasau kadang bele hang ne don kita ka jinge sha jong kita ki rukhuj ki ba sumari ki kum ublei bat ki ba nge Jesu tingu i wat la ustan uya le ban penduk jaji kita ki Kristen rei hakine kisi ka bat khadu kidang don kita ki bru ki ban nyai sha bar kita ki ba yeng to ai ba kine ki bru ki ba la ban sha kisi ka ai bang ngin long manga bat ba phi bang yang nam ta ka jing sha ka jong ublei to ublei shibone kmen kumbai la ong tongin long kita ki bri ki bai yai ne wadi kita ki jing pangin bat scam ya kata ka jing shisha ka pangin la shem pangin ya show kam shkmat te ha ka sngi ka bala i dan ye benazar in sngoba pen sngo tho lam yangi ya ka sngi ka jing hikai jong sngi ka bala ka sngi ka balai ka ne ka Sabbath School ka lang Sabbath School ka kren kumno ka ba ithok ya umrat klau benta ka banengkong kumno bangila ban ithok ya ta umrat klau ka benta ka banengkong la da pi pule ha u jingban pau khat lai ka lanong da khat ka ba nengkong do ka ba ar ka angkum ne bat ngala I ya umrat klau uba kiu no na ka durio umi na ka durio uba don hnyau ki kle bat chipeu ki reng bat halor kita ki reng jong u chipeu ki phangsnget bat halor kita ki kle jong u ka kerteng ka jing kren bleng ben blay mat uta umrat klau ya ubanga la ya I ula srim ya ula basa bat kizat jong kum ki kizat dingim bat ka shintur jong kum ka shintur sing ti uta uyak zakor ula IT ha u ya ka bor jong bat ya ka khet jong bat ya ka bor sensyar bakrau te hangning ya I ya uta umrat klau bat nangno une umrat klau mi ngitip andangi pule haga dekat ke badangkang ka ang une umrat klau umi na pok duriau na pok duriau but mano ba ai bor hau mano ba ai ka bor hau but ngi andangi pai hang tu ngi I ba usaitan uba ai bor uba mi bat uba ai bor yo ni umrat klau ka kitab jing pau ka kedau ya uyak jakor ba udai usaitan jing pau khat ar gelong khat bala hadu basan da pipule ka ong ba uyak jakor ulatmu ba un bam do mar syukha ya u khon chinrang ubadai ujisu ya ubahaden larong na artet ya usha ublai bacha ga khet jong usaitan ula mut ula thmu ban penyap no ya ujisu porba syaban khai
kan mau kita kisipai usem kila mut ban penyap but dai uksoj ubala traibor ba lengba ke Rom nong mene blai thau ubala persyang ban penyap ya ukris lengba ke Rom haga tu kapor ula persyang ban penyap ya ukris pi dara pi kwa kata pej Matius argal nong ba khandriu haduk ba khat pra ngio iba naduk gitu kipor usaitan ula persyang ban knyon ya ki biru kijong blai dane ya ublahi ya uji sukris but usaitan nong shon uyale persya ya ublai da ubendiu uba trai lengba ka sarkar kumno usaitan umur ban penyap ukwa ban utrai lengba ki biru ki ba trai lengba ka sarkar ban pendep ya ka jing temu jong lengba ka sarkar usaitan utrai kam ban pendep ya ga jing temu ka jong te sepang ka bor jong une umrat klau la yeto ba te uyak cekor ula IT ha ya ka bor jong bat ya ka khet jong bat ya ka bor sensyar ba krau jing pau khat lai gal nong gedkhot ka ba ar ya ka ni ka jing ni yeto lapa la pendep biang tik da ki spa snem haden ba Patsya Konstantin ke Rom ula kan riak no ya ka nong ba jong na Rom sya Konstantinopol ya ka bala khot hakata kapor ba hakini kisngi kum ka Turkey kani ke no thli ya ka bor jong ka khet ka ba rim ga jong Kaisar but ka ba long ka nong ba sensyar jong ka khet harom but kumta ka Rom mani blai thau kala ai no ya ka khet bishar hangni iba ka Rom kala ai no ya ni ka khet ke bishar ni ka bor ha umrat klau but ya ka nong ba jongka Isaac Baskos Ukran da ka ba weng no ne pen kan ria no ya ka khet jong ka hima Konstantinopol Konstantin ula thau lenti ya bishop ka Rom lani upop ngila ban ong menta bishop ka Rom ba un pen krau ya lade halor ki bri ubaro ki ba hapo ka kendau but ro halor ublai jong ka beneng lade pipura ya ka history nya iba onda Konstantin ula aino ya ka bor sha upop uya bor penar ki bor halor ga sensyar kadar bat ga bor apa ga niam bat hang tu ga por iba ka jing syak pen yap ben jong bru jong bulai kam desu ka pakai ha tu ga por namar ba ula ya bor une le ya bor une upop mdei upop mereka ka sistem ka ba ki etre ka sistem ka ba ki etre namar ba usaitan uba push ia gani ka sistem but kalau angro ula anguneu Thomas Hobbes uang ka bor pup kam dei mano ro handrai sem ksoi jong ka hima Rom ka balayap ka ba syong rengkat ka jingpong pangsnget ha jing tap ngam kran persya upup handrai ngakran ya uta uba penlong ya uba unsnyu uta udai usaitan uba drive ya ka sistem ka ba upup upen traikam but kajing pet but pule penya ka penpa ba umrat uba mi na duriau kajing penpa khat lai kadai ka bor niam ka balam ler ka ba mi na ka Rom haki kala long ka bor mani blai haperthai barok ka we jing penpa khat lai la hedo sau uni umrat umdai ubriu kadai ka seng niam ka ba labujli ya kajing shisha jong ka khlin ublai da ka hukum briu but lada ngikwa bantip kumno lada ngikwa shushu bantip ikajing shisha pule ikajing ban pau khat lai kal nong record benengkong hadu gadru hang tu ga ong ka kten shabi ayu ka bala pendon kam ban itho ya ka bor umrat klau kumno bangin la ban itho ya ga ne ka bor jong umrat klau hang ne ga ong ba ka bible ka batai ya ka jing kren ben en blai ha uyonis sipau au lai pau lai lada pipai lepai ka bible jong pi ha uyonis sipau lai pau ai but lukasan arpawei don art likinuksa ka yonis sipau lai pau ka kren sipang ubriu ubale menle blai yalade but uta udai upop lada ngia menta umano ba kami lade ba udai uwaikar jong blai lani uta ukon ubayeng pling na bataw jong blai mdai ngia ba kadai ka balang katolik ka ba ong bakam ba upop udai uwaikar jong blai lani uta ukon jong ublai udai ubriu handai ukam lade ba udai ublai but ka Lukas san galong record ba arpawei hangtung ngia ba mdai ba ukam milde ba udai ublai mdai tangkata uang ruba ubriu ubakam ba udon kabor ban map yakipop hatu don mo ubriu bala ban map yakipop ki jonga ki jongpi mdon ra hendrai une upo lani ki padar ki don ki claim yelade ki kam yelade ba kila ban map yakipop jong ki briu
Tengok hang ni ba ke Bible ke kran syai ba uno ubriu uba kran yel de ba udai ublai but uno ubriu uba kran uba kamel de ba ulak ban mat gi pap uta ulong uba lamler lani unoi thot pa ba lamler lani uta uyak jakor tengok ba katkum kan ni kecing batai ngio ba ke barang thalik ke barang Catholic but yaki pope yaki bishop ngio ba usaitan trebor ba ban borba bat ngi ilung bagi ni ki artali gi nuksa bagi kamil de ba kilaban mapop bat ki kamil de ba kidai kita ki nong ki khon jong ublai ki ba yim pli mata ki bru te tanggane hi gajing patai na gani kasngi ka ba lai kumno bani tho yomrat clown benta ka banangkong Kublai shibon Ebenezer o kano ka jing sngo tenat onyo sngo i kitu ki jing penikai shai khamtam e ki ba ya dei bar ka jing tho jang kani kitab ka jing pen pa bon sing ina pule kitab jing pen pa ngi sngo tho bakla ngi pule ngi pen sngo tho hi di kitin jong la jong handai kitin jong blai kaya rab ka pen shai ngi ban sngo tho ik jing ja ki ba ja kumno sitan penan kami kita ki bor sarkar ki bor niam ban penyat baklai ki bria to kublai shibon Ebenezer tingin ya syok kam syokmat ngan tangin ya pulih ka singi ka basau pati gidian ni lapan krek ka singi basau ban nyarap sku thol laming hakasing ka basau kamat kadai ka ba itu ya umrat klau kadai ka jo na ka benta ka baningkong ban so thu ya kene phai bat nga na jingpen pau kal nong ka ba khatlai hakat khat ka basan ka ong tila ai ha u kasuntur kabayalap yaki ki bakhrau bat yaki jingkren ben blay bat la ai hau yakabor senshar bansa jin saupho arbnai hangne ngan kren yakne ka jing ai bor ka jing yo bor hakaban senshar hadu saupho arbnai ladangi khen haki sngi kawan 6000 arspa andru pausngi shejar arspa andru pausngi bat ladangi pej ha ka Bible ha levit ha jingkhen khat saw kalong ko ba laipu saw bat Ezekiel saw ndrio nyo i baka shisngi kayang ya ka shisnam tekumta haknika 6000 arspa andru pausngi kadai 6000 arspa andru pausnam kadai ha usnam sa nadu usnam sanspa andri life pra hadu usnam khat nyospa khandai pupra hakane ka por ka e ka baja onda hadien ba upo ulayo yakabor yakaban senshar hakajing hakanyam bat haka sarkar ula pen kala yakibabon ki balong persya yakaman ka jong play wat kinong tho jong ka Catholic hi ki ong ngakwa ban pule ha ka kentien nongwei ka kentien pareng ong the Catholic Church by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday nyo i ban ningkong ki pen kla ya ka sabat shaka Sunday naka Saturday shaka Sunday kanila tho da u James Cardinal Gibson but ka baar kadai ba ka Catholic Church claims that the church is above the Bible. Ba kabalang kalong halor jong ka Bible. But kabalai kumbangi layo sngo ba Catholic Church ka penkelaru ba ya ka rukom map pop ba kila ban map i ka pop. Te ngio i hang ne ba shibon ki ai pat kidang don shibon ki jing penkela hakini ki snam hakini ki 6000 arspa andru posnam. But hadien katal ong ya upop peya sakni ka por la sha kem rau no but ha ka jing sha kem rau ka jong u tang shi por la sha kem ya u bat kumta hadien kat tu kat ne por ha ka la pelaj biang ya u sa shisien la dangin pule ha ka jing pen pau kat khat ka ba kalnong ka ba khat lai kat khat ka ba khat ar hang tu pinyo iba bat ya kata ka bor senshar baro ka jong uta umrat khlau baningkong ulale hakmat jong u but Upen bor ya kata ka khendau bat ya kibasyong haka bakin ya mane dem ya uta umrat khlau baningkong ya ubala penkhia ya kata ka jingmong yap jong u ngi ba ka jingmong yap ka jong haka por ba upop usha kem kalong tang shipor kampat yap ting yo haka ni ka por lapen bor biang sa shisien ba kibrio ki hab ban babaro kibrio ki hab ban ya teli ya ka ban mane haka sngi Sunday but laong ba ya kibrio ki ba sumar ya ka sabatan ya ka Bible
ladaki mane hakasngi Sunday lakhen yaki kum kita kinong penken ya ka an ka imlang ka salang ki bawan ra ya ka jing kulmar bat ka jingjot niyo i hangne ba kibriu hi ki basumar ya ka an ka jong blay kinsha penshitom kinsha le ya ki ki ba sngo shirkai hadu kata te ke ki banga ngakwa ban ong har ni ka por kalong ba omdei bangingi pet po ya ki wei pat ki balang yangi ki ba sumar ya ka sabaton le se omdei bangi ngi sngo sarong rei bangi aya ka jingshai ka ba ka ka ktien ka jong blai hi ka kwa ban penshai but ai bangi kum kita ki brio ki ba i shisha ya Jesus Christ bangi un wat bnia hato ka sabaton ka dei ka ta ka sngi ka ba ublai kwa yang yangi wei bangin shakri ya u ngai skam bangi kat bagi sngi kinang jan ya ka jingwan arsien ka jong Jesus bangin nang yai wat bnia ngin yang yai pule ya ka ktien ka jong blai knang bangin la kanu shisha ka ta ka sngi ka ba ublai kwa yangi ban shakri khu blai shi bon gideon ni ka tu chung bat batai sha jong phi ka jing wat bnia jong phi ki tu ki history ki nong tho ki ba tho bat ki ba ong ba dei ma ki hi ki ba wan rai ka ta ka jing bakla hot ku mangila ong ni beneza ka ka bor jong setan ku ba pendan kami ta ki bre ki ba dan ka bor jong ka niam bor jong sarkar ban pen bakla ki bre ka bor setan te na phi ban nga hi dan kam ban ngau thok na bangila ban pet ka ba bakla ba ka ba shisha ting ni ya cho kham khmat ba benezer nya ra pen ngau thok engi ka singi ka basan ka singi ka basan umrat nagarengkau ngiau i ba umrat haga jing pau khat ar ngiau i ba umrat klau uba mi naga duriau haga singi ka basan nginya kran chipang uni umrat nagarengkau pule jing ban pau khat lai gal nong ka khat ka ba khat wei hado khat pra hang tong ya iba ya une umrat ngan pule tang wei at ligi khat bat ngala ya umrat klau uba kiu na kaduriau uba don hniau ligi hniau ki kle bat shipeu ki reng bat halor kita ki reng jong shipeu phang snget bat halor kita jing jingkren ben blai ngiau i une udai umrat ubami naga rengkau but khat lai gal nong khat wei ngiau i ba but nga la i ya wei pat umrat klau uba kiu no nagata ka khendau don artli hagani ga nong khat lai don artli kimrat uwei umi naga duriau ubangi pule hatuga haga banengkong bata banengkong bat uba ar udai ubami nagani ka rengkau lene ka khendau umrat klau uba nengkong umi na kaduriau bat umrat klau uba ar umi na gerengkau jima pau khat lai dekat ke khat wei kadu lada pikwa kaduriau ka yeng pli ya ki pai lang lene ya ki benriu lene ya upai ba bat ki kenza bendiu bat ki thlei jima pau khat niau au khat san ke batai gane ke kendau ka yeng pli ya ka jaka ka baduna briu haperthai umrat klau ba ar umi hajan ke bakut jong kapor ke jing ya thok lepa jong ke jing sensiar bor umrat klau ubanengkong uni umrat klau ba ar umi shwa ban kut ke ni ke jing siar jong uni umrat klau ubanengkong but jing pa pau khat lai gal nong basan kata gamut umi pau perthai ha usnem khat news pa khandai papra bat ngin pulis pang kata mano ba don ha gabor bano ba yo ya ni gabor ha usnem khat news pa khandai papra hashwa kata ngi iba ka Roman Catholic Church ne upo udon ha gabor but under dap usnem khat news pa khandai papra mano ba long ha gabor ka ri America kai haptik bat ka ne ka jing batai la phi pe ya history ka pembina pa ba ya ka jing lai lo jong ka ha usnem khat news pa khandai phandriu HK kila pediang ya ki constitution jong ki ha usnem khat news pa pra khandai but la yato kum ka bor jong ka patei haki bakut jong ka spa snem ka ba khat khandai uyonis uyai peteng udon artli ki reng eng ba ikum ikon lang rot henrei ubakren kum uyak zakor la de pi pet yagi bible jong pi ha u jing pau khat lai ka ba khat wei ki reng ha ka jing ethol pa ka bible ki theu ya ka bor ki reng ki theu ga bor amdei kum umrat ubanengkong uni umrat umdon phangsnget hakireng jong uni uphangsnget uni umrat umdon yigi phangsnget hakireng jong ka ba yatho ba kamdei ka jing sensars em
matangi la dia bengi pej yaga sensyar ke kadar habon ki country lene kamtam yaga Amerika mdai shu usem ba sensyar ndai ki don yaga sarkar ke ba sensyar ndai but ki artli ki rang ki thau ya artli ki jing sensyar ki balong ki thamai jong ka bor but ka jing job jong ka ri Amerika ki don artli ki bor ka bor sensyar but ka bor jing like loj ba kenjaniam ki don artli but ngi habangi pe gini ngi iba don gajing senrem abadang umrat klau banengkong but une uba art ngi iba ubanengkong ru udon artli gibor but une ru udon artli gibor kajuk gabor bor sensyar but gajing like loj niam ka ba kenja niam pule jing mapau khat le haduk khat ar ka ai gajing kala ka ba pi yo i ha une umrat klau but kumno ukren ka ne ka ri ka ba i jamnot kum ilang rot shisha ka kren kum uyak zakor kapan i ka trai kam da ka bor jong umrat klau ubanengkong jing mapau khat la haduk khat ar but ka bret no ya ki ain lại lôi cái niệm đã cả penlong ya ka perthai bat ya ka baro kita ki basyong haka bakin mani ya umrat khala ubanengkong jing mapau khat la hado khat ar kari Amerika kan long kari ka bakong san ban pelong ya baro ki bru haka perthai bakin mani ya umrat khala banengkong da ka ba itho bat pediang ya ka bor sensyar perthai bat sensyar niam jong upop kan saja kan ni kari Amerika kan sa ai bor sisen pat ya upop bana ba unlong uta unong sensyar jong ka perthai but katkum kan ni ka jinge thol pa ka ri Amerika ka seng ya ka dur umrat klau but ka ri Amerika ka seng ya dur umrat klau ka jing penyai dan tilang ya ka bor ri but ka bor niam but don kam ya baro bakin mane ya ka ne ka dur ka ai ka basnyau pla ka long ba ha ka por ba la ya tho nangkong ya ka ne ka bor umrat klau ka ri Amerika kam pat pau perthai ai ru ha ka bor sipai but ka bor spa kumba ka long mentah but perkat sepang ka jing ki phalo jongkari Amerika mentah kisngi ya i ka jing ki phalo jongkari Amerika mentah kisngi kumno ba sisen kisngi kan pendep ya ka jing thot lopa kari Amerika kadai ka merat kala ni umrat kala ubami negara kau kuble kwa ban ai ngo shisha ya ublei ba pen i ba kumno ka perthai kan sawai bat kan kumno kan saja ha ka lawe bat ke pen shai kedar yang ngi hang ne kumba ong gideon ba ngi kran hang ne nama ba ublei ukwa barok kibru kin tip ya gajing shisha ba ai uta umrat klau bat nang no umi bat kan no jai kini ki merat klau kidon but kani ka Sabbath School mentah ka singi ka bata syai ba ai uni merat klau but ai ba ublai don kat bat pi kat ba pidang pusan sipang uni umrat klau lengba ka jing pule jong pi ka Bible to kule shibone benazari ka tu jong bai syai jong pi kita ki merat klau ki bami na duriau ban ka rengkau ki thau ye ka ai ma te ban penkot kwa ban kerpa di gidean man pule lengkot kai ka jinge syam jong pi na ka singi ba pen kre bangin saya pen kod yang ni ka program jong ni haswa ban penkot ngakwa ban pule na kene ka kot kong ka jing mane ya umrat klau bat ya ka dur jong u kadan ka jing ya dei bat Daniel kalnong ka balai hakaba ushadrak umeshak bat u abednego kila sya hukum da usim ka Babylon bakin dem ya ka dur blake siar lani bakin sya bret hakala warding bala thangrhem ka Babylon hendai bat ka Babylon ba mentah ka jing kadai ka jing mane pi ba haki singi ki ba khaddu hi laong ba ka Babylon ka ba mendai bat ka ba mentah ka jing kandai ha ka jing mane hato ngin mane ya ublei uba shisha ni hato ngin mane ya usaitan but ka ai ka ba ngi kwa ban ong kalong ba ai ba manga bat ma phi ngin long kumbalong u Shadrach Meshach bat u Abednego bangin mane ya ublei but ai bangin long kumbalong maki bangin don ya kata ka jinget ka baklan ya ka ba ngin mane tang ya uhi om ya ki weipat ho ngitip ba ka jing pinsi tom hi kan wan renget skam ba ublei ubangi ngi shakri un om i no yangi to kuble shibone gideon pangoi ka jing kling ko ban bu pi swa bangin na dwai pinjet eno mentah ka singi pinjet wan mane yo setan iki bot start jong setan ki balai phojat lani pin bat ya ka jing shisha tangkata ka jing kli ai u blei un ai bor ya pi knang ba phila ban smu tho kat ba phitang ai pulih dala de kum ki beren jews ya kini ki kitab ki jong u blei to ban pen kon ngakarpat ye benazar ban pen ko ingi ka jing doi tong ini duai
ko kapa jong ba habneng ko ble shibon akan rat ye jing don kat jong me bat ngi bat ye jing pensyai jong me ye keten ke jong me ko ble shibon akan rat ba kani ke jing ye sam ke jong me lengba jong ngi akan rat ba don shibon ki briu kimpat tip ye ke jing shisha bat akan rat ai ba mem kata ye dot note ke jong ngi bat ke jong ki briu kenaba andangi tip ke jing shisha kenaba ngi la banjet yame unong tha ubashisha mdei ya uyak chakor a kadrat a yingi gabor dalade hi ngimla ban jet yame tang daga bor gajong me hi ban pelong yingi ba ngila ban jet yame ngilong ki bru ki batrot ki baduna sebha don lang bat ngi bat ki bru ki ba view ye gani ke video ai ba ki min ai ki kabor khna ba kin la ban jet yame ba kin la ban chim garai ban jet yame mdei yano ro akan rat kisngi kila jan kut me la jan wan bat me la pen I yangi kumno kisngi kin salong shwa ba me men wan kublai shibona akan rat ik jing pen pau ko jong me namar ba me e chisha yangi ka kateng jong jisu ngadwa ini baro amen Amen.